Kadai-kadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bakongsan jong khubor menta ka step ka apu atare ku kala lingkot arjar apu wei kilong. Larakhe ya ka jingdap sap khundai snem jong jingyo jela bupura jong Meghalaya. Pentep ku sarkar pedeng bapalat siklor silak tili ki yeng la minjur lemba ka Pradhan Mantri Awas Yojana Urban hadu kani khilmat Pentip ke sarkar pedeng baladon pala pralak nriyo hajar mut ki bladap ai injek COVID-19 hadu hineng kesngi ha India but yo ka police training school umran ya ka best non gazetted training institute hagat hanchete langmingi ki khubor ki babnya ka jilla Meghalaya hineng kesngi ka lakhe ya ka jingdap sap khundai snem jong ka jingyo jilla bapura ka jongkam kuman chukun kemau ka de ha ka afoi tere ukalalin ko jong snem ka khandai spa nyopuar ka Meghalaya lembat ka Manipur bat ka Tripura kilayo la ka jong ka jilla bapura hapo jong ka North Eastern Area Reorganization Act ka khandai spa nyopuai haba ajingkan hakani ka jingla khedap sap khundai snem jong ka jilla Meghalaya ka balong ha ususatam auditorium ka sni ukonat kesang ma minti rangba haba ajingkan ulapun kemau yangi baru halor jino sinyang ki department jong jela ki bala pinyo pura la jong jela ukonat sangma ula kenturu ya baru ki nong Meghalaya bakin dei bangklet ya jinglen ladi jong ki department ba pinyo ya ka jela ba pura ya ka Meghalaya uneu mintirang ba ka jela Meghalaya ula pen kemaru ya ka jino sinyang ka jela ha kini sap khundai snem ki bala dem ukonat ki sangma ula banjur halor jino sinyang ka sarkar jela na ka benta banwan ra bon ki company roi ha jela kom ka infrastructure ka entrepreneurship tourism environment bat ki ki company roi shu ukonat ki sangma ulai thu bak sarkar jilla kadan hakalenti ban pendap ya kajal Jivan Mission ha shwaban kod arajar arpuar kabalong pat kajimento ya boro kinong snong jong jilla Meghalaya hakani kasni umintri katanat Arts and Culture jong jilla uba hek ula pleru ya khrdop ne ka cultural welcome arch gate ha state central library ha Shillong kajil rakhe ya kajingdap sapundai snem ka jilla ka lolong ru resibal pera ha ka ba udep speaker ka jilla Timothy Dishira lolong kongsan ka sarkar pedeng kala pentip bapalat siklor silak tili ki yeng la minjur lemba ka Pradhan Mantri Awas Yojana Urban hadu kani khliman ka jingsna ya palat nyopo lak tili ki yeng haki benta ba pher bat palat sapoi lak ki yeng la ban pendap hadu menta katangat housing but urban affairs ministry kala pentip ba ka jingte ya ka silak repu prahajan ruspan rutili ki yeng kala dep ya ka jing ai minjur ha ka jingalang ka basan pu a jong central sanctioning but monitoring committee hapo jong kani scheme ka ministry kala pentip ru bagi dan khasau tili ki jalla ba union tiri ki balai sim benta hakani ki jingelang haba ajin hakani ki sni uskatri ka Ministry of Housing and Urban Affairs Udurga Shankar Prasad ulakin tu ki jalla ba union tiri jong kari bakin ajin khain wood halor ka jing pentri kam ye ki project jong ka Pradhan Mantri Awas Yojana Urban ka sarkar jilla Meghalaya kala thau ya ka komiti ka pakan thop na du ki nong elam jong kaliang sensyal bat ki nong elam kaliang persya lembat ki wei ki nong don benta na ka benta ka jing pun khre ya ka jing rakhe ya ka jing dap san phos nem ni ka jubli sia jong ka jilla Meghalaya ukorat ke sangma menteri rang ba ka jilla Meghalaya ulong ba ka jing rakhe ya ka jing dap san phos nem jong ka jilla Meghalaya ka de benong hakurukom ka ba ipaka bat ban isong kun bat kanum de ka jing rakhe ka ba on rakhe tanga ka apu tere ukala lingkot arajar apu ar ne ka jing rakhe ya ka ni ka sneaker pang jong ka jing dap san phos nem ka jilla Meghalaya kanle banlong baro sisnem ukonat ke sangma ula pentip ru bak sarkar jilla kala rai ban thau de ka komiti kaban put kenthop lang ya kinong elam kaliang sisya kinong elam kaliang persya ba ki wei de ki badi bendon benta lang na benda jing pun khre ya ka jing rakhe dap san phos nem jong ka jilla Meghalaya ka sarkar snop lang jong ka Meghalaya Democratic Alliance kala simkhia ban yakren ya kijing ka ja khaput jong bat ka jilla Assam habakran bagilap thai khubor hadin ka program rakhe dap sap khundai snem ka jilla Meghalaya umintri rang ba ka jilla ukonat ke sangma ulai thu bak sarkar jilla kanwa ya kilat kilinti kumdu ban penbe ya uput usam bat ka jilla Assam ukonat ke sangma ulo ongru bahakane ka jing kaja khaput baka Assam ka de ka bala remba ba ka jinga kran halor ka ne ka phang kalalong na kapor sya kapor ukonat sangma ulo ongru ba ka jing sisa ula penbet banyak kendu yo menteri rang ba ka jilla Assam mensim senam hakim nai leber ne yong na ka benda ka ne ka kam henre da ka jing dan ka khlam covid ka ne ka jinga kran lahap ban pen sangya shwa ba ka jinga kran halor ka ne ka benda kan long mentau senam ba ka taru andala dep ka election ha Assam kajing kren ka basi pausin hapedeng ka sarkar pedeng bat ka kenhun kinong rep kalalong havigya bagan abahawan hanong ba New Delhi sakawai pat ka benta jong kajing kren hapedeng ka sarkar pedeng bat ka kenhun kinong rep kan beteng biang menta ka sengi ka arpu atrek ukalalingkon umentri ki kamrep kamriang jong kari Narendra Singh Tomar ula pentip bahakani kajing kendu bat ka kenhun kinong rep ka sarkar pedeng ka terwa ya ka kenhun kinong rep ba kajing betre kam ya ki an kinong rep on batshwa kum ba sisnem ni sisnem siteng bat apeleng kini ka sarkar pedeng bat kinong
nong mi khmat jo ka kun hon ki nong rap kin yakren ya ki aka ki ban wanra ya ka jing sung ho jimut ha pleng kini ki armam lam kani ka dei ko All India Radio Shillong ka bolam chipi ye khubor to mentang sab shwa ya kani ka jing lam Laitali kijing melian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjingai iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya ka khmat bat le kita bonsin. Tungin ni trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. to mentang phai bang shek khubor ka sarkar pedeng kala pentip bagi lawan pala pralak 2000 ngut ki pala dep ya ka injekti ka jong COVID-19 hadu nen kesengi ha India katala ka koi khia jong kari kala pentip bahapo kini ke apsa kunta la don hadu silak life way hajar nrus pa sapun dai ngut ki pat ba ki pala inject COVID-19 ha kari Kajingdan ki bakot no COVID-19 hakari India kalapoi syak handai pun riu penyopsan nak sispa. Hakini ki apsap kenta bladep ke India kala sakhi ya kajingdan ki bakot syak khat handai hajar ngun. Katkum ka kai phot jong katala kokot khia jong kari kajingdan jong baro ki bakot hakari kalapoi syak shiklor alak nripsan hajar ngun. Kajingdan ki bayo COVID-19 hajala Mizoram hapo kini ki apsap kenta kilong khat arnut baki bakot 4 kilong Shiphogun. Shosho kajingdan ki bakot hajala Mizoram naru nen kesni kelapoi syaka khandai pupra penyop huwe nak sispam. Kajala Meghalaya tangnen kesni kedan sangut ki bayo thmayo COVID-19 henremut ki balakot no bal armut ki balaklat no. Ka office UDHSMI kala pentip bana kini ki sangut ki bayo thmayo COVID-19 armut ki dei na East Khasil District bal armut na East Chantia Hills District. Kin remut ki bakot pat ki dei laingut na East Khasil District bal laingut pat na West Chantia Hills District. Ki armut ki baklat ki dei na East Khasil District. Kajala Meghalaya hadu bapemi yakni khubor kedan khalai hajar nyospa arpuwengut ki bayo COVID-19 hakaba shispa arkhundai ngut ki aktif case ne ki badang don hakijing sumar khalai hajar sauspa safun ringut ki balakot no bat shispa safun ringut ki balaklan no Katanat kampo iyeng jongkari kala aya ka khusnam ka balatip kum ka Union Home Minister's Trophy for Best Non-Gazetted Training Institute in the Northeast Zone Shaka Police Training School Umran Meghalaya Kidan hadu khatpratli ki slam ajing kai pulit apo kari ki belayo ya kani khusnam haki benta bapher bat ka bakan thobu ya ka gran in aid ka bela pelat pisa dak sarkar pedeng lembak katarat kampo iyeng jongkari na ka benta ki tu ki slam pulit ki bela job ha ka national level Menteri yang badu kari Narendra Modi unsa ajingkran haka convocation ke Bakapra jong ke Tezpur University Assam minta ke seni haka posit yang mesdap lembaga video conference. Haka ni ke convocation ke Bakapra jong ke Tezpur University Assam on penkup buram hadu syihajar aspa kaprangut ke samla puli ke belapas ba haka jing puli beper jong ki house nem arjar arpom. Vice President kari Venkaya Naidu ula ai khublei bat airu ka jingkit bokit ruang ya President ka batmai ka US Joe Biden bat ya ka Vice President ka Kamala Harris. Venkaya Naidu ula ong ba ka jingade jong ka India bat kari USA ka long ka bas kem ha bat ula penparu ya ka jing song kem ba ka jingade jong kini ki ari kendang khan chu ha kini ki snam ki banwan. Ha ka juga por Menteri rang badu kari Narendra Modi ula ai khublei lang ya Joe Biden halo ka jing simti jong kum President batmai kari USA. Narendra Modi lembaga Twitter handle ke jong ula tweet ba ukmi lenti banyak trailang bu Joe Biden President batmai jong kari USA nak benta ban penklan ya kejing dei jong kini ki atli kiri kajing aisnam ni ka blood donation camp kalalong hinin kesni ha Ampati Civil Hospital Hakasni barekhe ya kalin khodap sa phundai snem ke jela Meghalaya ya kani ke jing aisnam ne ka blood donation camp la penlong da ka office jong UDMHO haringkat ke jing trailang bat ki bor penyai ka Ampati Civil Hospital ke jing thmu jong ke jing penlong ya kani ka blood donation camp ka long ban pen song thu pat ba ya ke jing mentoy jong ke jing aisnam halor ka mat preng ka bolong donate blood save life Menteri lang ba kajala Manipur UN Biran Singh ulalit jurib ya kajaka bante ya kiyo kikintay kabalatip kum ka ima market kabadon hawa bagay hakaching district hakani kajine jurib na kaliang Menteri lang ba kajala Manipur ulayak renru ba kikintay gibasyong yo hakani kajaka bar ula pentiknaru ba kani kayo kikintay kabaon sa sinano syen kan sayarap ya kini kilong kumi bakinyo ya kajaka syong yo kapapaka bat kibaladu ban kamay ya la kalong yeng long sem kajongki UN Biran Singh ulang ru ba kajing don kiyo kentay haman lagi desik jong kajala Manipur kanyarap ya bon
kikente ha pan kiu ya ka yok kot jongki kuman chupen rap kikentin ima kamut kente ha Manipur bat ima market kamut kayo jongki kente kato ki khubor ki lakut ki bawan shapi na kasirio jong ko All India Radio Shillong bat la kapor prabajing se so bat Delhi station na kabanda ki khubor khtin Hindi bat bor pat sa ki khubor ha khtin phareng kani ko All India Radio Shillong